Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei na kapor sekapor kalau judon kajing kenra ya gibar jela kibon sengkam sengjam hapo jela Meghalaya kabalar robon kedau bada kapor sekapor kalau judon kajing peteng jong gibar jela banwan sengkam sengjam badro batrei bela klem dadon ya kikot gisla bat klem da penbiang ya kikot jing pensisha bakila ban sengkam sengjam bat bantrei bela hapo jela Meghalaya hadin gijing mi na kajing pensngau jong kibabun kipajba badro kajing sngo bagadi ke benta kabakum ginong yelam bat ginong mi khmat pajba KMDC jong seng VPP na Ribohoi district kibakan thom ya UMDC kamauti uba kenjo lang rangtong ubabat kumu deputy chairman ke KHDC nang tau UMDC kamroi uba is naihing ubabat kumu EM in charge katanat fishery UMDC komsning uba bandrikus nongsteng bat nominated MDC uba Matthew Makdo na nongpo rengkat ka jingidon langru jong uba Garland Dingsun uba dia secretary ke VPP youth wing na Ribohoi district ki pulit enforcement ke council lembat kiwe-kiwe ki nongilam ke VPP kilalet banjurip kendit kensan ka baklem da pentip lepa sikiti kithan halor ka jingle jurip syakathan bernihat terter syadu sya mausmai Ribohoi district ya kidukan jong gibar jela ki ba om syam ladon ya ki kot gisla ki bakila ban sengkam hapo ka jela Meghalaya bat gi baju pen ya ke council wat hadin melada ban ai ya ke show cause notice Henry Kim Syam lawan mi ha district council Henry hakene ke jingle kendra ki MDC ke VPP pat hathan bernihat lalapan ban bagi baca ai show cause notice hak district council kamun syua mentapat dalong trai betkam trai dagi kasi ya ketik dukan uba Matthew Makdo habakaran halor gane ulapan pau ya ke jing sokhya ya kene ke rukom long rukom man bagi don gibriu ki bajulong ke jing yada ya ki bar jela ban kam trai ya ki kam khayi jong ki bar jela bat sim ha ke kerteng jong ki trai jela uba Matthew Makdo ulabu da ke jing kentu ya ki pajba nong song senong jong jela brok awai bakim dei ban beteng ya ki bakum kine ki kam bian ban yada ki bar jela ban suk ka khayi pateng ha ka kerteng ki trai jela namar ka jaj ban riu rit paj kanom shan slam bat ka jaj ban riu kan sa syanyon ha ki briu ki banabar लोग 4 लोग चुनाव होगा एमडीसी है तो अभी आप लोग का लाइसेंस में है ठीक है तो आप लोग को कोशिश किया आपकी ऑफिस में करके ऑफिस में 10 दिन ब्याज हाँ देखो आप बिजनेस करने के उन्होंने ट्रेडिंग लाइसेंस में करना पड़ेगा नंबर 1 नंबर 2 लेबर लाइसेंस जो होता है लेबर लाइसेंस करना पड़ेगा और तीसरा का मतलब प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा बिना ये मेघालय साइड में काम करने से ऐसा वाला काम मत दो समझा ना अगर हम मिलेगा ना दुकान बंद करेगा और काम भी नहीं मिलेगा खोलने नहीं सहेगा खाली हाथ में आओ कागज के साथ आओ और अप्लाई करो लाइसेंस जब अप्लाई नहीं करने से और क्लोजर नोटिस दिया क्लोजर नोटिस के बाद बंद करने होगा तो है प्रोसीजर लेकिन आप कायदा कानून से करने होगा क्या हम लोग का ड्यूटी है कि आपको इधर में आके लाइसेंस देगा आपका ड्यूटी है हम लोग ड्यूटी निभाया कि चौकस नोटिस देगा आपको आप ऑफिस आने होगा अपना लाइसेंस के लिए समझा बाबा kajing lek ke jongi ki saungut ki MDC na po Ribohoi kadei namar ba kadon kajing sokhya na ladehi ba ngikwa bantip dalade ya kajing long kajing man jong ki kajing karkom long karkom man jong ki breu ki basa akaput karkom trekam ke jong ki bat ka business ke ba operate ang te hapo ki thain kaput de namar kata ngikwa hiban yo ka first hand experience mo ka first hand information hoi la sisa ngisuman ai kuble ki officers mo ki ba kit khya ya kani kam andre ni dala de hingi kwa hi banda pej banda jurep ban sotho ya ka jinglong ka jingman jong kite ki jaka hangte ban kai ka basngotanat e kalong ba ni da yo sha ya ka experience la ni ka knowledge abang ngilech tay te hoi la sisa ki don sibun ki jing ka bede bat ka ki breu ki basa ki thain border aga ba babun hi ki bale business ante ki dehi
ki bede ki barjela te bat hoj la shisha ki thain berni te ngalaban ong hi ba ki balik business ki penbiang hi kot kisla la no tangkat tu kan ni te bat ka bentak ka baar balik bangile chaberni ka de namar ba longi kwa balik pej ka de ka daw no kalong ba kadon ki complaints nang tu nang ne ka bede bat ka mo ka jinglong jong ki ka kom operate ki business sang te hoj la shisha nginom la hi ban lej man kawai pakawai dukan te Andre kat ki bangi lej pat long ki kitu ki try dukan ki penbiang hi kot kisla ta ka de jing siam ko jungi laj no tangkat tu kan ni teli te kata hi ka de ka daw ka ba penlong ngi ba ni le yar dala de sete ki thain berni to sa kawai pat ka benta kia ka ba ngakwa ban keren la ne ban pan ya ka jing kershan ki pat ba nong song snong jong ki dong ki thain ki ba siapo ki thain berni ter ter ki badan ro ki snong ki badan ki khaput pat ka jela asam nakaliang ka jonga ka jing kerpat hi kalong ba kum ginong song snong kinong yalam snong ba ini pet ngor ya ka jing wan rung jong ki bar jela bat kham tam ki bar jela ki bala sya be napo ka jela asam te ka jing kerpat ka jonga kalong ba ini pet ngor nginom sya ru ya ki kum kini ki chat breu bakin yo ban trai ban bala apo ki snong ki thau jongi bat kum bangitep ba ki thain berni ki de ki babun ba ki industries ki factories bat le se namar ba ka jing syabe ka jong ki kela ban wan trai tang da ki hakador ka ba mo kador ka ba tat bagi ong ki cheap labor te ka ba mot ba kani kala ban ta ro kala ban ra ro ka jing ma ya ki nong song snong jong ki tu ki dong ki thain tu te nakaliang ka jong a hinga banjur ba ki nong song snong tu ki de ban pet ngor bat kin long maki ki nong yada ya kum kini ki jaj breu bayo ka kta pat ya ka song suk song sai tu ki snong bat ki thain tu kawai ka concern ka ba ngadon kalong ba ki breu ki ba syabe na asam hadin ba ka sorkar asam ka siem ya ka sinjam mo ban be no kitu ki nong song snong te kitu ki nong song snong nang tu ki wan ban sa she di khaput jungi bat ka hapo asam hoj hapo asam kemudian roi kaput jong ka jela ka jungi bat ka jing septing kalong ba ngam artatin hiro ban ong kata begitu ki basa ang tu kinwan ban bela la ne ban trepat syaka jela ka jungi te de na kata kadaw nga syukwa hi ban banjur ka bayde bat kata te kawai pat ka benta kalong ba nginya pet ngor ya ki nong syong dukan iba syong ha ka kerteng jong ki try jela te hoj kuma meneng yo i kawai kedukan ke ba layo ya ka shokos notice hadin ba ka layo ya ka shokos notice ke ke bang yo i kalong ba u trahi ude u barjela ten re namar bo yo ya ka shokos notice i try jela ki jungi ki yada ya kum kini ki jat breu da ka bakam ba ki de ki dukan ki jongki te nakaliang ka junga nga ka ke jing wa ka junga ban banjur hak baide kan ni kalong ba ni kum ki try jela ngi de ban suthu yala ka jong ka longreniang ka jongi bangim de ban chudi tat dor ya ka longreniang ka jongi haki we pat ki barjela hoj nyim khang ye ki barjela bakin le business ang ne andre kadi bandon hi da kalenti ka badai kalenti ka babej bat baki nong wan le business hande hinde ki de tang ki nong le business andre kim de ban wan kam try la ne kam ya ka ni ka ri ka ba ik jongi te kata hi de ka jing sukhya ka jonga bat sa sisien nga banjur ba yo don kino kino ki try jela ki jungi ki try ri ki try muluk ki jungi tang namar ban yada ya ki bar jela ni kam no ya ki tu ki dukan baki de ki jungi te sa sisien nga kerpat ya ki bakin sobha bakinom le kata kanang ba kanong kata pat ya ki pateng ki jungi bat kham tam ro yang ngi hikum ka jat ban riu
Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District kepada pelong shisi yang cerita yo Halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kau yang bahaban admission ye pi baru ki knaret pat ki balarung baru ki bakwa punya ijina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laus nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school ni simpan tah kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidan ipadiang sompai pi baro ki bakloi berman pule agani music school ban tep khambanya sombhaban phone agini number publish buat